Mawsynram kala saya ke kenhun 3 months ngobha ke bala tip kum ka sweep away rubbish ni SAR ke bala seng daga thong banwanra ya ka khoj ke suba ke jingkit kli e ka maryang bat ke jing penyadan bentalang ya paidbah ha ka rukam bread ya ki jabo jaban ya kani ka kenhun la suit la shor ha ka jingalang ka long ha po ka hol jong ka Mawsynram border area college min ha ka lai phau tarik unai tung ha ka jingadan lang kinong yalam snong ki he sarkar kinong hikai ki samna puli ki self help group bat kiwei hagani ka jingalang ka SAR kala ai ka jing batai ya ka thong ki jing thmu bat ka logo jongka da ka banjur ya ka jing pin thu paidbah halor ka maryang lingba ka jing pinya khlat ya ki jabo jaban ka recycling ka upcycling bat ka jing trailang jong ki paidbah urang ba snong ka Mawsynram RH rapsang ula ai ka jingero ya ka sinjam bat kintu ki khot jong ka SAR banyai beteng banya trailang bat ka dor bar snong na ka benta ka jing job ka banne aslam jong ka kinhun kiwei bat ki bala ai jing kran ki kithup yo principal ka Mawsynram border area college Dr. BJ Mauri u officer in charge ka Mawsynram police station Elias Marak bat kiwei Kejingkran na kamta jungi berkunjung pengai ke idea kumno bertanya cepat ani kumno ber ya tendrong lah ya kani kasih. Ikini apa ban ngadaran sibuan ban keren dari ke ba ngapa ban ni kalau ba kejingku kejing subahi kasdam nalempe.